Sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh. Sa shisien pat nga wanrah ka jingai khublei na ka bynta jong phi baroh ki hynmen para baieit jong nga, kiba sngewthuh ban peit kane ka channel ka dei lynti bneng Way to Heaven. U Blei ka jingsuk un ïa ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Blei un nang ïoh ban shait bor ïa ka jingim ka jong phi, U Blei un ïa ban kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka family ka jong phi, ïa khamtam eh ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, ka jingïaid lynti ka jong phi, ba phi nang khlaiñ, phi nang long kiba rhem, bad phi nang ïaisang na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad ka long na ka liang ka jingpyrshang ka jong ngi ruh ba ngi nang wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phi nang lah shuh shuh ban sngewthuh kham bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka step mynta nga don ryngkat ban ai ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban sam ha kane ka por mynta. Nga kwah ban ïathuh ïa kawei ka jinglong ka jong U Blei, ka jinglong kaba kyrpang ka jong U Blei, kaba U Blei u jong ngi u long uba ïeit bha ïa nga bad ïa phi haduh katta katta. U Blei u jong nga jong phi u long uba dap da ka jingisynei ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Bad U Blei u jong nga u jong phi um mon ban pynjot ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Na ka shithi kaba ar jong u Petros, na ka lynnong ba 3, na ka dkhot kaba 9, ka ong kumne: U Trai um leh tud shaphang ka jingkular, kumba don kiba ñiew ïa ka jingleh tud, hynrei u ïaishah slem bad phi, uba ym da mon ïano ïano ruh ban pynjot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Nga kwah ban wanrah ha kane ka step kaba mynta ïa kane kawei ka phang: U Blei um mon ïano ïano ruh ban jot noh. Ka mut U Blei um kwah ban pynjot ïano ïano ruh. U Blei um mon ïano ïano ban pynjot. Namar U Blei um kwah ïa phi ba phi phin leit sha ka jingjot, lane U Blei um kwah ïa phi ban pynjot noh. Na kata ka daw U Blei u pyrshang katba lah kein ban pynim ïa phi, u pyrshang katba lah kein ban ïarap ïa phi, u pyrshang katba lah kein ban ïada ïa phi, u pyrshang katba lah kein ban pyllait ïa phi na ka jingjot. U Blei u la ai lut bad bor bad mynsiem. U Blei u la ai lut naduh shadong kein na ka bynta jong phi kein ba un ïoh ban pynim ïa phi, ba un ïoh ban pyllait ïa phi na kata ka jingjot, na kata ka jingpynshitom ka jong U Blei. Na kata ka daw U Blei u leh katba lah, u phah ïa la ki shakri ki jong u, u phah ïa la ki nongshonglypa ki jong u, u phah ïa la ki briew ki jong u, katba lah ban maham ïa ki briew, ba ki briew kin kylla kaba mut. Katba lah ba ki briew kin kylla kaba mut. Phi tip ne em, naduh ka jingsdang kaba nyngkong jong ka jingïalap ha ka Baibl, naduh u Noah uba long u nongïalap, uba la ïalap nyngkong ha ka por kaba mynshuwa, ka por ka jong u, mynba U Blei u la ong ban pynjot noh ïa ka pyrthei. Katba U Blei u dang ïai ap, u dang ïaishah ïa ka por ka jong u Noah, ba u Noah un pyndep ïa kata ka lieng. U Noah ryngkat ka shna lieng bad ka ryngkat ka jingïalap ïa ki briew, na to kylla kaba mut. To kylla kaba mut. Namar U Blei u sa pynjot noh. Kaba mut ka jingjot ka la don lut, ka la ap lypa ïa ki briew naduh ka por mynshuwa. Hynrei U Blei, phi tip ne em, um mon ïano ïano ruh ban pynjot noh. Hynrei u kwah ban pynim. Na kata ka daw u ong ïa u Noah, to shna ïa ka lieng. Bad ryngkat ka jingshna ïa ka lieng ruh, u Noah u la ïalap, u la kren, u la kyntiew ïa ki briew, hynrei ki don shibun ki briew kiba kren beiñ, kibym kohnguh bad kibym suidñiew ïa ka jingkren ka jong u, kibym pdiang ïa ka ktien ka jong u. Bad kumta ter ter ka la wan haduh ka por jong u Jisu. Ka jingïalap kaba nyngkong ka jong u Jisu ka dei, to kylla kaba mut. To kylla kaba mut. Namar phi i ne em, kane ka kyntien kaba kylla kaba mut, kaba mut U Blei um kwah kein ba phi phin leit sha ka jingjot. U Blei um kwah kein ba phi phin jot. U Blei u kwah kein ban pynim ïa phi. Namar U Blei u tip, kum ki para, U Blei u ïohi ba phi don ha tmier jong ka jingjot. Phi don ha tmier jong ka jingjot. Na kata ka daw U Blei u pyrshang katba lah ban pyllait ïa phi. U pyrshang katba lah ban pynim ïa phi. U pyrshang katba lah ban ïada ïa phi. Na kata ka daw, namar ba ka jinglong ka jong U Blei ka dei kaba U Blei um mon kein ban pynjot noh ïa kawei ruh ka mynsiem. U Blei um kwah kein ban pynjot. Balei phi tip ne em? Namar ba ngi long ki jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei. Ngi long ki jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei, bad ngi long kein kita kiba ïeit eh ki jong U Blei, bad ngi long ki jingthaw kiba kordor tam ha khmat ka jong U Blei. Na ka kitab u Joel, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 13, ka ong kumno. Na ka dkhot kaba 13, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad to kad ïa la ka dohnud, te to ym ïa la ka jingkup, bad to phai sha U Trai uba U Blei jong phi, uba long, uba ai ei bad uba isynei lem, bad uba suki ban bitar, bad uba kynrei ïa ka jingisynei, bad uba kylla kaba mut na kaba pynsngewsih. Peit, U Blei u jong ngi u long uba ïeit, uba dap da ka jingai ei, uba isynei, uba ai ei, uba kynrei ka jingisynei, bad uba suki ban bitar, bad uba kloi ban kylla kaba mut na kaban pynjot, na kaban pynsniew ïa ka jingim ka jong phi. Balei phi tip em ba U Blei u long kumta? Namar U Blei um mon ïa phi ban pynjot noh. Na kata ka daw ha ka lynnong kaba 3 ka Ïoannis 3:16, U Blei naba u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la ai katba u la aiti noh ïa la u Khun la kha marwei. Peit, ban pynim ïa u briew, ban pynim ïa nga ïa phi, U Blei u la aiti noh kein ïa la u jong u Khun u jong u ban pynim ïa phi. Kaba mut U Blei u la ai lut na ka bynta jong phi ban pynim ïa phi kein, ban pyllait ïa phi na ka pop, ban tan ïa u briew na ka pop, ban pyllait ïa u briew, ban ïada ïa u briew na ka pop. U la kren, u la ïa, u la ai ïa kiei kiei baroh, u la pyrshang katba lah. Hynrei phi tip ne em, ki briew katta ruh ki dang leh pop. Katta ruh ki briew ki dang mareh sha ka jingjot. Katta ruh ki briew kim sngewthuh. Katta ruh ki briew kim teh ban phai sha U Blei. Namar balei phi tip ne em ba ki briew kim shym la suidñiew ïa ka jingkhot ka jong U Blei? Ki briew kim shym la suidñiew ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Na ka kitab Proverb, na ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 24, ka ong kumne: Namar nga la khot bad phim treh, nga la kner ïa la ka kti bad ym don ba suidñiew. Peit, U Blei u ong nga la khot, phim treh, bad nga la kner la ka jong ka kti, ym don ba suidñiew. Peit ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi, U Blei u ïeit bha ïa nga bad ïa phi. Um mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. U Blei u pyrshang katba lah ban pynim ïa phi. U Blei u pyrshang katba lah ban pyllait ïa phi. U Blei u pyrshang katba lah ban ïada ïa phi. U Blei u ai ka jingmaham, u buh ïa ka jingmaham lyngba ka ktien ka jong u, lyngba ki shakri ki jong u, lyngba ki nongïalap. U Blei u kren barabor, u maham barabor ïa phi, u kwah ban ïada ïa phi, u kwah ban pyllait ïa phi, u kwah ban sumar ïa phi, u kwah ba phi phin lait na kata ka jingpynrem. Um kwah ïa phi ko ki para baieit jong nga ba phi phin leit sha kata ka jingpynrem. Namar kata ka jaka kam dei kaba U Blei u thaw na ka bynta jong phi. Kata ka jingpynshitom kam dei ïa phi, ka jingpynshitom ka dei kein tang ïa u Soitan bad ki angel ki jong u. Namar U Blei ïa ka dujok u khlem thaw na ka bynta jong u briew, U Blei u thaw khnang na ka bynta u Soitan bad ki angel ki jong u. Te na kata ka daw ko ki para baieit, kylla kaba mut noh. Phai noh na kane ka jingim ka jong phi, na kane ka rukom im jong kane ka pyrthei. Wat nym pynsyriem shuh lade bad kane ka pyrthei. Kylla kaba mut, wan sha U Trai. U Trai u kloi ban pdiang ïa phi. U Trai u kloi ban snoh syriem, ban pynim ïa phi. U Trai u kloi ban ïarap ïa phi. Wan sha U Trai. Namar U Blei u ïeit ïa phi ko ki para baieit jong nga. U Blei um kwah ba phi phin jot noh. U Blei u pyrshang ïa phi katba lah ba phi phin lait na kata ka jingjot. Na kata ka daw phi tip ne em, u la aiti la jong u Khun u jong u, U Jisu Khrist, u la wan sha kane ka pyrthei ban bah ïa ki pop ki jong nga ki jong phi. Balei phi tip ne em? Tang ban pynim ïa nga bad ïa phi. Tang ban pynim ïa nga bad ïa phi, na kata ka daw U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban ïap na ka bynta jong nga jong phi. Te ko ki para baieit jong nga, kwah ban ong ha kane ka step mynta, U Blei u ïeit ïa phi. Kylla kaba mut. U Blei u long uba bha, u long uba isynei. U Blei u long uba dap da ka jingïeit, uba kynrei ka jingai ei. Bad U Blei uba suki ban bitar, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad U Blei uba kloi ban kylla kaba mut na ka jingpynsniew ïa ka jingim ka jong phi. Namar U Blei um mon kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Wat lada ka pyrthei baroh kawei ka la leh pop, ma kane ka Baibl ka ong noh, ym don uwei ruh uba hok, baroh ki la leh pop. Na ka lynnong kaba 3, sha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, na ka lynnong kaba 3, lada phi peit hangne, na ka dkhot kaba 23, phi peit hangne la ong noh, namar baroh ki la leh pop. Ym don uwei ruh uba hok, te baroh ki la leh pop. Ka mut baroh ki la leh pop. Ka bainong jong ka pop ka dei beit ka jingïap. Baroh ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Namar ki la ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei, ki la palat ïa ka hukum ka jong U Blei. Namar ka pop ka dei ka jingpalat ïa ka hukum ka jong U Blei. Te hynrei U Blei pat u la ai la jong u Khun u jong u. Namar ka jingai ei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut lyngba U Jisu Khrist. Namar u kwah ban pynim ïa phi ko ki para baieit jong nga. Na U Blei u ïeit bha ïa phi. Phi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Wat nym pynjot ïa lade ko ki para baieit. Namar phi tip ne, wat nym ïa phi. Ka jingpynjot kam dei ka jong U Blei. U Blei um kwah ban pynjot ïano ïano ruh. U Blei um kwah ban pynrem ïano ïano, namar na kata ka daw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u khlem wan ban pynrem ïa ka pyrthei. U khlem wan sha ka pyrthei ban pynrem ïa ka pyrthei, hynrei u wan ban pynim. Hynrei phi tip em, ngan ong ïa phi, ha ka sngi kaba khatduh ym dei ba U Jisu un pynrem ïa phi, hynrei ka jingleh ka jong phi hi kan pynrem, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ngin hap ai jingkheiñ katkum ka jingleh jong ngi te. Kaei kaba ngi la leh kata hi ngin sa ïoh. Te kumta ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi, U Blei u dang ïai ap na ka bynta jong phi, u dang ïai shah ko ki para baieit jong nga. Te katba U Blei u dang ïai shah ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi, wat nym pyneh la jong ka dohnud ka jong phi. Phai sha U Blei, kylla kaba mut bad wan sha U Trai. Pynbeit ïa lade ko ki para baieit jong nga, pyndem ïa lade ha U Trai. U Trai u long uba ïeit, u long uba bha, u long uba kloi ban map ïa phi, u long uba kloi ban pdiang ïa phi. La ka pop jong phi ka saw haiñ haiñ kum ka snam, hynrei U Blei u ong, ngan pynkhuid kat, ngan pynlieh kat ka ïot. Na kata ka daw ka Baibl ka ong kumno, ka ong ba U Blei um da mon ïano ïano ruh ban pynjot noh, hynrei u kwah ba baroh kin poi sha ka jingkylla. Te na kata ka daw ka khubor jong ka jingkylla kaba mut haduh kat kine ki sngi mynta ruh ngi dang ïai pyrta, ki briew ki dang ïohsngew ban ong to kylla kaba mut, namar ka hima ki bneng ka la jan ko ki para baieit jong nga. To kylla kaba mut, ïeh noh, phai noh, change noh ïa ka direction ka jong phi, change noh, pynkylla noh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, pynkylla ïa ka rukom im ka jong phi, kylla noh ko ki para baieit jong nga. Phai noh na ka jingdum sha ka jingshai, na u bymman sha U Blei, phai noh ko ki para baieit jong nga. Na ka jingïap sha ka jingim, phai noh ko ki para baieit jong nga. Namar ko ki para baieit jong nga, U Blei u ïeit ïa phi bad u kwah ban ïarap ïa phi. Hynrei phi tip ne em, ngan ong ïa phi, U Blei um lah ban leh ei ei, balei phi tip ne em? Namar U Blei u kwah ïa phi ba u ai ïa phi ïa ka mon laitluid, u kwah ba phi phin jied hi ïa u, ba phin jied ïa u da ka mon sngewbha ha ka jingim ka jong phi. Na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 20, ka Baibl ka ong kumno, ka ong U Jisu u ïeng habar jong ka jingkhang bad u tied, u tied tok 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 ïa ka jingkhang ka dohnud ka jong phi. Bad lada uno uno ba ïohsngew bad uba plie ïa ka jingkhang, te un ïoh ban rung hapoh bad un ïoh ban ïa khawai lem bad u, ma u lem bad U Jisu. Te kumta ko ki para baieit jong nga, peit, U Jisu u ap ïa ka jubab ka jong phi. U Jisu u ap ïa ka permission ka jong phi. U kwah ba un rung hapoh jong phi. Balei um shu rung la ka rung? Namar u dei U Blei, u lah ban rung la ka rung. Hynrei em, phi tip ne em, namar U Blei u ap ïa ka jubab ka jong phi. Namar U Blei u ap ïa ka jubab ka jong phi. Bad U Blei u ñiewkor ïa ka jingjied ka jong phi. U Blei u ap ïa ka jingjied ka jong phi. Lada phi ïohsngew, phi jied ne phim jied u. Namar kata ka dei ka mon laitluid ka jong phi. U Blei u ai phi ka mon laitluid ba phi phin jied. U Blei um kwah ban shu pynbor ïa phi. Hynrei U Blei u kwah kein ban pynim ïa phi. U Blei u kwah ban pynim ïa phi, hynrei ka shong ha phi kein, phi kwah ne phim kwah ïa ka jingim. Phi jied ne phim jied ïa ka jingim, ka shong ha phi kein ko ki para baieit jong nga. Phi la ïohsngew ïa ka jingtied ka jingkhang kaba U Jisu u kwah ban pynim ïa phi, phi lah ban pdiang bad phi lah ban kyntait ïa u. Kata ka dei ha ka mon ka jong phi. Hynrei U Blei u ong to jied ïa ka jingim. U Blei u ong to jied ïa ka jingim. Namar ka jingïap, ha ka jingïap ym don ka jingsngewbha, ong U Blei. U Blei u ong ngam don ka jingsngewbha ha ka jingïap. Hynrei to jied ïa ka jingim, namar U Blei um long jong kiba ïap, u long jong kiba im. Ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi ha kane ka step mynta, haba phi ïohsngew ba U Blei u ong to kylla kaba mut noh. Namar U Blei um kwah ban pynjot ïa phi, u kwah ban pynim ïa phi. U Blei u ong wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit, ngan ai phi ka jingjahthait. Lada ki jingkit ki jong phi ki khia haduh katno katno ruh, ki jingeh jingïaleh jong phi ki khanglad ïa ka jingim jong phi, wan sha U Jisu Khrist. U Jisu u kloi ban ïarap ïa phi. Wan kein. Haba phim wan te kumno ba phin ïoh jingïarap? Haba phim wan te kumno U Jisu un ïoh ban pynim ïa phi ko ki para baieit jong nga? Phi donkam ban wan kein sha u. Wan kein sha u. Pyndem ïa lade, aiti kein sha u. Namar U Blei u jong ngi um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Kata ka dei ka mon ka jong u. Bad U Blei um kwah ban pynjot noh ko ki para baieit jong nga. Bad U Blei u maham borabor ïa ka jingim ka jong phi. U maham borabor ïa ka jingim jong phi. Bad u kwah ban pyllait ïa phi. U kwah ban pynim ïa phi. U kwah kein ïa phi ko ki para baieit jong nga ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Na kata ka daw ka Baibl ka ong kumno, ka ong ba U Blei u ïaishah slem bad phi. Bad U Blei u bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh. Hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Te ko ki para baieit jong nga, kane ka dei ka khubor ha kane ka step mynta, ka ong kumno, U Blei um kwah ban jot mano mano ruh. U kwah ban pynim ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi ko ki para baieit jong nga. Na kata ka daw u u kwah ba phi ban pynim ïa phi. Ba phin don kaba phin jied. Ka jingjied ka dei ka jong phi ko ki para bangeit. Phin jied ïa ka jingïap ne phin jied ïa ka jingim ne ka shong ha phi. Kata ka dei ka jingjied ka jong phi. Kam dei kaba pynbor mano mano ruh. Phi lah ban jied, phi lah ban kyntait. Kata ka shong ha phi. Hynrei ka mon ka jong U Blei ka dei ba baroh kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mon. Baroh kin ïoh ïa ka jingkylla mon, baroh kin phai sha U Blei. Kane ka dei ka khubor ha kane ka step mynta ko ki para bangeit. Na ka bynta jong phi nga kwah ban ïathuh ba U Blei u ïeit ïa phi. Phai sha U Blei. Namar U Blei u kwah ban pynim ïa phi. U kwah ban ai ka jingim jong phi. Nangta da u la ai khnang ïa U Jisu Khrist. U Jisu u ïap na ka bynta jong phi, u ïap ban pynim ïa phi. U Jisu u wan ban ai ka jingim ïa phi. Ym u khlem wan ban pyndem, u wan ban ai ka jingim ko ki para bangeit. Te ka jingngeit bad ka jingpdiang ka dei ka jong phi. Phi pdiang ne phim pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, kata ka dei ka shong ha ka kti ka jong phi. Ngim lah ban leh ei ei namar lada phi phim mon ba phin pdiang ïa U Jisu, phi lah ban kyntait, phi lah ban pdiang, ka shong ha ka kti ka jong phi, ka shong ha ka jingjied ka jong phi. Te ne U Blei u tyrwa ïa phi ha kane ka step mynta. U tyrwa ïa ka jingim. Namar baroh ki la leh pop, ki la duh lem ïa ka burom ka jong U Blei. Shisien ka pop ka la synshar ïa phi, U Blei u kylla kaba mon. U kylla kaba mon. Katba ka por ka dang biang. Ïoh lashai sngi ko ki para bangeit, ïoh phi la dier ka por, phin sa babe ïa ka jingbym suidñiew ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïoh phi sha U Blei jingduwai. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa kane ka step mynta ba me long U Blei uba ym da mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Hynrei me long U Blei uba don da ka jingïeit, uba pynroi ka jingïeit, bad uba ai ei ïa ki baroh, bad uba map ei ko Pa bapjang. Bad Trai, ba me mon ko Trai bapjang ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mon, ba me mon ko Trai bapjang ba baroh kin im ko Trai bapjang. Ym dei na kata ka daw me la aiti la jong u Khun u jong me, U Jisu Khrist, ban ïap halor jong ka diengphna ban siewspah ïa ki pop ki jong ngi ko Trai bapjang. Trai, ïarap ïa ngi ko Trai bapjang ba ngin nang ban jied ïa me ko Trai, ba ngin nang ko Trai bapjang ba ngin phai, ba ngin kloi lade ko Trai bapjang, ba ngin kylla kaba mon ko Trai, ba ngin ïeh noh ko Trai bapjang. Lada ngim kylla kaba mon ko Trai bapjang, ka jingjot ka ap ïa ngi ko Trai bapjang. Trai, ïarap ma me ko Trai ïa kine ki hynmen para bangeit jong nga kiba ïohsngew bad kiba pdiang ïa ka ktien jong me ko Trai bapjang. Ïarap ïa ki ko Trai bapjang. Namar ka jingkular ka jong me ka long ko Trai bapjang ba me mon ko Trai ïa kawei ruh ka mynsiem ban pynjot noh. Hynrei me mon ko Trai ba baroh kin ïoh ïa ka jingkylla mon. Kyrkhu ma me ïa kane ka por, ïa kane ka step, nga aiti nga buti tang sha me ko Trai. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi baroh. Amen.